ot kakmi yala ki jong ki arngot ki khun dakawat na rendang hadu badayap sendon bat kerwit kensan ki leno hotes daki misail jongka shaki benta balong pedeng jongka ri Israel menta kastep hakapor kumba arsh teng AA katnang mi kisngi kisnem ka jinglong jingman bat ka jingim jongi kibriu hangne hasla perthei I kumba kamdon jingmut shu kum kata ka mensim kabadon jing snolem ne jingya perkhat lang nakabenta ka jingim para mensimbriu bak koridor tam hangne hasla perthei hakabala dangin bisharnya kamdon shu wat ka jing snolem bat sngosen wat ban that jubor ya ka mensimbriu baluiloi hakaba ya kum kini ngilaju sakhi hajanman ki khendong khensurot haki benta jongkiri ka perthei lengba ki jingyo sngo bat jing sakhi lengba kani ka jukstat jong ka juk social media kabala pur state bha bat yo jing tip kloi lada ja kano ka jingja hakeleng ki benta jong kani ka sla perthei hakawei na ki jingja bakham sngo sherkhei bha menta katayo kalong bakat kum ka jing pala jing tip nakalyang ki pulit jong ka Nawaz Bash district kabadai hapo kari Pakistan kilayathu bakila kemno iya kawei kalong kemi pala tip kerteng yaka kum daka Komal Sheikh ka jing phlahi dalade jong katei kalong kemi bakala penyap hi dalade yala ki jong ki arngut ki khun jongi hadin balayalam yaka Komal Sheikh shaka jaka bantu kidnya kala plashu shu bakala od dakatari na rendang jong kiteki arngut ki khun jong kahi bakanthop ya uzan badang don tangkumba arsnem tam bat ya ikhun kanthei balatip kerteng da irabia baladon kumba sausnem tam batat hadu menta ki pulit kidang setsa yaka Komal Sheikh bantuat jingtip shushu bakai kadau kabala penlong yaka bakan poi hadu uput banda penyap no sendon yala ki jong ki khun bakala khala pun haba phai biang khendiat shaki benta jongkiri ki badon hapo Middle East menta kasngi jongka shiteng senya khruit kensan kileno hotes daki missile jongki shaki jaka balong pedeng jongkari Israel haki benai baladep badai menta usnem kaladon ka jingya pen ibor hapdeng kileno hotes bat ki shipai jongkari Israel lengba ka jingya bom markliang daki missile henry katai baro kala thanda bat kala shuja hino kumto klem dadon shu kano ka jingya pen ibor ba markliang hadin ka jinglek khandra naphang ki shipai IDF ya ki leno Hezbollah shiki benta jongkari Lebanon kabala sedang ban peja no menta hadin bakte ki arliang mamla kilapriang ya ka jingai jingmut bakin sange no ya ka jingya siat nesis fire haba pentep halor ka te ka jinghyar thma biang kendit kensan jong katega kanhon le no hotes daki missile jongka shaki benta jongkari Israel layathu baki dum jongkari Israel kilala ban pen betheno iki katu kanitli ki missile balasiat daki hotes henry donru napdeng jongkite ki missile kiba omshem lala shu ban te lakam namar kalajiaru hakapor shiteng senya kumta hakatega jingsha therbom kaladon ka jingjod jingprak kamtam hagi benta jongkar ramat gan hakaba ladonru ka jingsha kta jongki school badon marjan jong katega jingja ndrei don bok ba omshem ladon bayap halor katega jingja lasudon katu kani kibala mensau kumta katega jingle jongka kanhon le no hotes kala ban wan ra biang ya katma sashi sinpat namar ngis ngotu shai ban nakaliang u Benjamin Netanyahu badai nong yalam kari Israel un ummap satya yaki rei un sapha ne pen ibai dakano kakam bakte ki leno hotes kinyo lakano kliang jongi